Kublai pi baro ngadi mebon lingdo ar bad hakani kapor ngawan ban yakran bat pi khendia chipang katalan kai katalan lani kasap kibun kibreu ki shit sunguthu bakla ka baya dei bakatalan ki ong ba kidan ki ba pet jala dia ba ki ong ngimdon talan bali ki ong ba ngimdon talan mo ki ong ngimdon talan namar ba ki menang ban roai ki ong ngimdon talan kidan ki menang ban shat ki menang ban keren ki menang ban tho ki menang ban draw ki menang ban lekai football ne cricket ne kai kat badan kijing lekai te ba ki menang ban le kita ki ong ba ki menang talan Hendrai aga jing song thu junga pi bakala pi aga gospel jong Matius kal nong ka ba arpusan blay lai benta ya baro kaju katalan Hendrai kita katalan kam deging kaju na benta jong baro kitalan ki pher kan lada pi pila ban yesolok batno kiba sumusi kiba pat donot bat nakada kadaw ka jing yesolok jong pi ba kita ki briu kitingan ki kemen kata di talan jong pi lada kidan ki nong kumno lada dan ki briu ha ke emlang salang kibam penkut ya kisnong katau en re pi mi marway pi penkut yo kisnong katau but haba ki beriu ki iba pisar pi ai kata ka footpath ki but lang kata ka di talan jong pi de katalan jong pi ru kala ban long akani gor kom gan haba pi kit khia hayeng sam pi kit khia na menta ki khon ki ti jong pi kham kit khia ban ye ki we kata ka di talan jong pi lada ki khon jong pi ki long breu man breu ki te breu te blai but ki em ga jing em ka ba kata ka di talan jong pi balada pi de ki khon ki ti lada ki kemi ki kpa ki la ban thia suk man met namar ba pi long kita ki khon ki ba don akor badan buram ki ba ai ki ka jing tingan ka donot ba ka min sim kata ka di talan jong pi katalan jong pi ru kala ban long ha ka rukom ha ka ba shubu imei pa jong pi kilawan na jing tray kila thaj alwat kim kwa shuban kran breu eru kila tangan shubu ne kila sliam pi pentiu shay ki haba ki iba pi pentiu sha ki yo kata jing tengan naman siam ki are kon umta singi pentiu sha kata ka di talan jong pi dia talan jong pi kawan nak babun kili kirkom but wajus mutu bakala bakatalan kamdei kata ke ban ai spa ipi kibun kibri ki smutu katalan kum ke ban ai spa ke ban penyo pisah ada penyo pisah nak kata kasap ka bapidon kemud pimdan talan kata adi jing bakala namar katalan jumpi pimla banyo ke katalan kaliang jong ke spa andai katalan jumpi ke syong kumno bapila ban penpha yala dia ya ke emlang salang bat iki marjan marpa bat kumju ki palok jong pi ada pi pila ban le kata pi bidon katalan bat katalan omdon bala ban keni no na pi danuru Hendrai pihak di ban shim ba kata ka di katalan ka ba pila ban pen kersoi kan haki we haba ki breu ki iba pi pha kitur ki kwa ban pha kumpi kata kan ka di katalan ti kumta perlok nong pe dai ni jing kren balingkot sipang katalan nganget ba pila yo jing hikai sipang katalan ba tungin ya khmi no eladian do menta bat nyawat ya kita kitalan ka bangidon bat nya penpha ya kita kitalan kiba ublei ula ayangi kanang bangin dubla banong ka jingger khu om tang yala dia Hendrai ya ki we ru kumjo kublai shibun kublai syajar ngo